Ai tu, please. Ka te ka nga da sngew burom haduh katta katta, sngew ngan ai khublei ïa ka Seng Khasi Mawlong, kaba ka long ka sien kaba nyngkong ïa nga ha kane ka por kum u president jong ka Seng Khih Lang ba ngan ïoh kum kane ka lad kaba ngan plie ïa kane ka ïing seng, ba long ka ïing skul LP School jong ka Seng Khasi Mawlong. Blei Trai Kynrad, katkum ba phi la ïohsngew ïa ka jingpynsngew, ka jingpynsngap, ka jingnguh, ka jingdem, ka jingkyrpad da u riewtymmen jong ka Seng Bah Nongshad Nongkheiñ, phi la pyni ki dak ki shin kiba hun mynsiem ki jong phi. Te nga ruh kum u khun bynriew da ka jing katkum ka bor kaba nga don kum u briew, nga shim tang ka jingkitbok kitrwiang, ka kyrkhu, ka kitbok kitrwiang ka donbok ïa kane ka skul. Da phi ruh Blei Trai Kynrad to nang pyndap nang pynbiang kumba phi la pyni ki dak shin kumba ngi la ïa pan mynne ka por ba ngi ïa pynguh ngi dem ha kane ka ïing seng. To nang pynkhlaiñ, nang pynïar, nang kyrshan ma phi na sha lyndet. Ko Blei Trai Kynrad, ma phi ruh ki longshuwa manshuwa kiba la saiñdur ïa ka Seng Khasi hangne hapoh Mawlong. To nang ïa syrpai syrpud kyrkhu lang ma phi ruh na sha lyndet. Te mynta ngan plie noh ïa kane ka ïing seng.